To mentah ngin yo pat ban penikai ya ka auto ngin sngap thul do so la do ti la kat pasngi kipor kiyat rengkat ki jing kelam jing start per thei kala roi shisha hap teng bon ki jing kala bom man utrei ton bon jing yem ki breu o ya le ban syukor o ban syukor one yangi one kalong one jing shai ngim day bantap tu jing shai ngim day bantap tu ngin su mario bangi long sharak palatap one jisu one pilong one jing shai trong ka perthei kum taka day yang iban long jing shai sha ki wei u soi tan u ya le ban tap jing shai jongi kathatu bangim sngoto ne yo i ngim la yo i ngis ngobet pat ngis ngobyang ngis ngobet pat ngis ngobyang haka jinglong kristan ban ban ngi la sha chopa u soi tan ha u soi tan yangi kalong jing shai ngim day bantap tu ngin su mario pangilong sharak balatap jisu pilong jing shai trong ka perthei kum taka day yang iban long jing shai sha ki wei ngi long ki nong bo tu trai ki kon trong ka jing shai hap ding jing dum ngin long keng ka jing shai long ka jing shai tu ngin yet pat pi shar ba ngin long ne em kum ta yo pa jing shai kam don ha pi hanga yangi kalong jing shai ngim day bantap tu ngin su mario pangilong sharak balatap jisu pilong jing shai trong ka perthei kum jing shai trong ka perthei kum taka day yang iban long jing shai sha ki wei